Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi. Ki samla ki badan sab hagi benta ba pher kilala ban penpau perthai kum usamla John Wesley wa lang na nongston ubadai unongshan bar ka samla tungkil yauran na mausen ram. Kila poi shaka season 3 direct bar shaka semi final India talent fight katai ka jungpoi jong ka semi final kila dap da ka jungkmen kumta ki kerpat iki pait ba ban ai jungkershan ya kite ki samla. Day John Wesley walang bat nasyong asa po nostonya kan tawid pendang ray te ngaku aru ban pentip shafi ki para shnong para thain bat ya ka wes ka sihil bat ki jela bro way ba ngala shajit bangla shajit semi final ha India talent fight ling ba ka jing yarab jong ka all miglia da association bangam ba kawiru ngasuk men namar ba ngam dong kam syu ban ngan le ka audition bat ka mega audition nakada ka jing yarab ka all miglia dance association ling ba dan i presiden ni ke badan keti presiden ni bakit bok thawa nga kerpat drajing suri iwe pa iwe kamtamnya ki para shlong bat ya ki nomi khmat jongi Maria ki sang bhalang ba pher ba ai jing kersan yang namar ba kajing lek hakati India talent fight mar ka semi final ka dei ka TV round te hablet hadu deradun bat kajing lut jing sabru kamde baka namar ba ngihap sa kumba shi tayaw ne atayaw tam em tu te kajing lut unde ba long kumba shu wan silong lek phai bia shnong si ajar em tu ndre kalong ka jinglut ka babun nakataka daw bat nasi kasian jenjar yang aban ngangkit kli tamarwe klem kajing yarab jong no re bat nakataka daw ba bat ngalong ru na ngamiru na i longying badok imeru isu bela kenta kum tu isu bela sengi yo tang aspa sengi tem la re ban penbit pembia kata ka bang akwa na ta daw kasap tang adon re kalat ka khang ya bat i hagawe ka haka juga poru ipam dan syu sa stang imei basu bela ban sayangi te jenjar bangan yo na imei bat ngap dokam ban pancing rab nonoru juga poru kadang kajing susi apa deng jungi samla dan sap namar ba ngayo i katukan neki por ba i presiden jong amda ila persyang manwat nanti nama tang jongi khun samla te wala da kataru lam damde na naka liang ka amda ngathrai ngahab lejle ki audition ki mega audition haguwahati bahane jan ngathrai ka tang nakitu ki kenthop ru ngamla hire ban poisa tan mar bale ka dei ka jingduna hayi ngasam ka jingduna jong ka pisa te ngayo iru ka sarkar kam itu yakane ka seng always all meglia dan association